Hakaway ni kijaka yang bos kabakit nong let nong wan haki benta jong kasnong umyam lasaki batang namar kajing bamdon kijaka let shabar bat kijaka bread ya kijaklia kibatikna kalawan ra ya kajing pensniudur ya kaway na kijaka jengok kai perthai kabadon harut kapung umyam ribhoi district harut ka Surabaya NH06 laban kedo badang hagi khengiat benai jong ni usnam ka sarkar jela Meghalaya kala betha bat pensange yaki kali ki bakit khia palat banum yat lengba ka jingking dam namar ba kadang don hapedeng ka jing maramot bat pensange ru yaki bos kit nong let nong wan night super ban kit ne penhiar shaka interstate bus terminal ISBT ka badon hamoyong bat lapendon kampat ya ka jaka ka bahap hapo kador bar snong umyam kat kum ka jing ong jongki katu ka ni kinong nya kali kamai bat kinong let nong wan laong ba nadu balapen kenria shipor ya kajaka yang ki bos night super shaka ne kajaka kipat ba nong let nong wan nadu kinong nya bos kinong but bos kimat ya kajing namar kajing bamdon ki jaka let shabar kabatikna ha kate kajaka balapen bet ban pen yang ya kini ki bos night super kabalapen bor kinong nya ni nong but jong kini ki night super harangkat kinong let nong wan ban let bar keleng ki jaka bakis ngosngan ha kite ki benta habaya kran berkinong ya lam shnong ka umyam kilaya thu ba nakaway ka por sa kaway pan kum kador bar shnong harangkat ka executive committee kilaya ban ya ka jingdon kam ya kijaka let shabar kibatikna badru ya ki jingdon kam ya kijaka ban berat ya kijaklia hakate ka benta jong ka jaka hendrai la shusngap menti de ki bor badai pet hadu kini kisngi kalaya thu ru kador bar shnong harangkat ka tanat tourism kilabo ya kijaka let shabar removable toilets haki benta jong kate ka jaka badan ka jaka jengok kai hendrai namar ka jinga tengkho bat kendon an ka yeng ka shari ka haban weng no eki nakaliang ka dor bar shnong umyam kala kerpat shaki bor badai khmi ban shimkhiano mardor ban wanra yaki lat ki babiang ban bu no ki jaka let shabar ki batikna badru banang pen rap yaki jaka berat jaklia ki batikna hakate ka jaka ka ba itnat jong ka rut nong kapung umyam ka ba hap hapo ka dor bar shnong umyam क्या महीना हो गया? 3-4 महीना हो गया। ये चौथा महीना चल रहा। हाँ हाँ यहाँ से कुछ नहीं है, टॉयलेट नहीं है, कुछ नहीं है, यहाँ कोई सुविधा नहीं है। ये जंगल में जाता है। हाँ मंगल होना तो चाहिए लेकिन करे तब तो डस्टबिन तो है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन तो ये लैट्रिन बाथरूम का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। पैसेंजर लोग को जहाँ चला जाता है, लेकिन हम लोग का स्टाफ के लिए सबसे ज्यादा प्रॉब्लम। Hadin ba nakaliang jonga ngalas ajit kumurang ba sinong te rekat ke executive committee ka batmai te apa phai pat wede ba kani ka jaka te nakaliang jongi ka dor ba sinong umyam hi ngidap ka ching somsi namar nakapor sa kapor ngi juyo ya complain habede ba kani ka jaka habangi pet ya ka jing jabo kla ilong assignment hadu ka data te kumju kani ka jaka kala long ru kum kanta ka hops jongki brio ki ba wanle jaklia wanle jabo ki khamtam ka hops jongki khna ki ba thu ban ya di drugs ban ya supply drugs bat kami ro shibun ki jing krumar hakaba nakaliang jongi kasnong ngiyo ya complain khamtang stiang met stiang senia i haban wan ban penbet ikini kam hangni te kum kasnong umyam hi ba fitep bakadai kasnong gaba itanat kasnong gaba borok wei ka jala ba kamtam shawei ki bar jong jala ru nitep akadi ka jaka ba khring ba ya ki nong jum kai perthai te impwa ba kum kasnong ngin welcome ya ki tores da ka jingjobo da ka wei ka jingmut kat ka executive committee nakaliang jungi ngila shimti shwan kong ban pun khut ya kani ka jaka tangman pun khut hendrai hadin bangila pun khut ngiu i ba kibriu kila sedang tenap wan akan dijaka ban syong pangat wan ban bamja pangat ban yang pangat akan dijaka ti hadin katang ngiu i hapawan gini kibriu ada umdon unong pun khut kan dijaka kalong hi kumju
Te hadin kata nakaliang jungi kasnong ngilabu ya ki kena ya volunteer jo kasnong katukat ni arung laingut penbuku ya kini jaka. Te hadin kata te nakaliang jungi kasnong ngilas tangwan shim da koi ka senjam ban itanat ya kani jaka ang iba ka kring bhai nong chungo kai perthei. Te hadin kata te nakaliang jungi kasnong hadin ka jingle ka jungi kalong ka ikai ka bas ngutunat ka bangi iba lomba ka jing penkuit kani ka jaka ka along hum kalap ban ai kam ai jam ya ki kena snong haju kor ya kini kinong song dukan hang ni kila im law jong ka kanong singi jo jong ki kumangi tip hi baka tourism ka tourism kadai kalat ban ai kam ai jam ya ki kena samla antam ka snong jungi kadai ka snong ka barus pa ai kam jong ai pertai unta nakaliang jungi nakaliang snong isdang da ka jing isdang suana ini berit te hadin kata te kumbangin kan supen syai hani kendiat bakani ka jakahi kamdei ke balong trahi mangi kasnong kani ka jaka jong misial ke pedesti showroom bat kani ka basaneng kadi ka jong pildi naklang jungi kasnong ngila let hi ban ada ka jing tho saka misial lengkat saka pildi bangin mintin ya ka jing kho jing suban habe dei bakani ka jaka te naklang jong kiro ki simdan kanu kata ka jing objection kila sya sung bahaya ngi kasnong ru bangin kho kani ka jaka te habai phai pat kendiat hadin ba kajingwan jong ki tores ngi iba ki tores ki shim gaji shim jing e ba haba phai khmat achiki habe dei ba ka toilet ban le chabar te ngila pen sngo hi sha u officer jong ka tourism ba pe shanish po river district ngila aru kajing tho sha ka misial te nakaliang jong ki kila shim khia hi ban ura ya ka toilet hangni nakaliang dc barem menchwa ilawan hi ban aya kani ka toilet kuma pilawi nakal ila aya ka toilet te ila kedo ro ingi ka jaka ka bolo te harum te hadin bangila ngila sedang men sina ya ka toilet te kawan no ka jinga tungkho awe de ka bor jingi an kamta mak ji tungkho bat ka high court order bumla bantai kini construction hajan jo kadam te ngiru nakaliang snong ngiklem le persya ngi burom langhi kwa ka jinga terengkat ki department of affair lengkap buat ka order juga ikut tinggi lah pun riak no hadin kata kawan hadin kata kajing kawan juga gi puas pat denam ta kajing khang kajing sina repairing ni ka bridge hang ni pomiam te kini gi puas kila yang no hang ni hadin kata ngi nang yu isu ba kajing yang juga ni ka puas pat ngi isu ha kajing bom ka toilet ngi sisa ba kawara sya kajing cobo haduk atata kabala pun sajmet aduk atata nomor ba kini driver kini ki bawan kini passenger kawan hang ni kilet ban le pankana le sabar sini ki cloud no siro wa te hadin kata ro ngila pen sngo hi sakaliang ka MCL bat nakaliang jong ka tourism officer jong tourism of River district te nakaliang jong iru ila one pen inspection kat MCL habe dei ban bu ya ka toilet syate siliang jong ni kasurok te hadin kata te nakaliang jong hisnong ngilai bud gian hi ngilai ya phone hi officer ba pen kuloi no ya kani ka toilet nomor ba bas ba kamso tiam susu nomor ba asya ski lamba kani jubok kan wara sa ka pang jing stom ko snong ko thau te ngi kar nakaliang jong hisnong o ngi karpat jor ya ki bor kani bor ba kemi ya kani ka ya kani habe dei bat kani ka hawa kani ISBT dan ini no ki concern department kani yang deputy commissioner kani ki department of fair wakin penkuloi no pan aya ka toilet nang ba kan mura ya khut suba wat ya kamtam pen nomora ya kani ka jaka ka ba jobo ki kasnong hi kwa ba kani ka jaka kan ka jaka ka khut itna boleh suba biang lah keep up brief in details biang aku bor biang biang ngalamun ong video kuno tanggang obat kanang itu kita apsuan penap bo power sensional ya ngai lai ini government